Ka sorkar jela kala penjari ya ka hukum ban khang bat pensange mardor bandi ban penpoi bat bu stok ya ka umso sting energy drink habaro ka we ka jela namar ka jingma ya ka koi ka kya jing pai ba bat namar ka jing bom but renti e kindon tat hadu banda dam ban penong ya ka jing bishar bnya katkum kani ka hukum balapan mi da u commissioner katanat food safety Meghalaya u Dr. Joram Beda ha ka khat sautrik nailar kalabatha ya baro ki distributor wholesaler retailer ki dukan madan ki nongbu stock bat ki rensan khai online bakin sange mardor bande bu pen inam ha ki dukan bu stock ne sami ki sting ha ka nogodor ka jing penjari mardor ya kane ka hukum kelawan long hadin ka jing yok pediang ya kai phat ka bayade bat ka jing la banyo bat ka jing saphriang ka jing pendan kam ya kane ka jing di hapding ki kinhun ba pher ken thop adu ki khna school ki khnlong khna ki barang kherang san khlam da don ka no ka jing khmi banya ha ka bayade bat ka jing dan jonga caffeine ki jing khle bat ki jing maham ki pa de bandan kumkala jinga dalupa ya ka koi ka kya jing pat ba bat ban panthi kina ya ka jing bot renti e ki kindon jonga food safety and standards act arjar rio and rules and regulations ka hukum kala ong kalong ka badan kam ban khang bat pensange mardor ya ka jing penya yo ya ka ja jing di ha ka jilla baro kawai ka sorkar kala hukum ya ki badang don stock ya kan kamar bakin penken ria bat bu kerpang ya ki bat penne ya ki jinglong kumba ki deben long klem da penken ria ne pendan kam ya ki ka hukum kamaham ru bakino kino ki ba penken ria penpai ni ki balit beret ni bu ri ya ki ni ki jingdi ki badan ha ki stock klem ka jingyo jingbet na ki bor bade khmi kin shap pengat ha ka jing pen saja kat kum ka kindon san pesan bat san penyo jong ka food safety and standards act arjar rio but ka rules and regulations arjar khat way kani ka hukum pensange kan beteng ban trikam habaro ka jela tat hadu banda penmi ta ka way pat ka hukum